kapor kalabiang ya kabangin sedang no ya kene jing syakri jongi ya kene singi kabakum ki balang ha kene rikhasi ke ba ye ke jongi ngirakhe ya kene singi kom ka revival sunday kasngi kabangin pen kan mau ya lodi ya ka jing tre ke ba phla ka jong oblei lang ba umen sim ba kho ju jongo namar katangi aingo ya oblei ubla ple hangi sasisien pat ya kene kalam bakum kabalang ngila ban rung shiki yeng ki jongpi ban ya kendo bat phi lang ba kan ke YouTube channel bat dongin duai ba ublei unya rap yang ngi kum kabalang unya rap ya phi ki rempe yeng Kristan baro unya rap ro ya phi ki parlok ki ba ye baro ba ublei jong ka jing suk un ker khu ya phi ya ka por ka ba kodor ka ba phi ai ha ka ban shong ban ngap ya ka ktien ka ba em bat ka badan jingbot ka jong oblei nama kata tungin duai ba oblei ha umen sim bakhut un pen shat bo rangi leng bagali ka jing syakri ka bangi yo ban pendap nginya duai gokpa jongi ubahab neng ngiwana khmat ka khet ka jing isnei ka joma ban pendam rit ya dia khmat joma nama kani ka por ka ba kodo ba ka ba kentang e ka ba mesya bangin syakri yema namar katakan rat tu dapat kentang yagi benta barok ke bagi dia ban pendap syam ya keburam syaladi haga kertang uji sunga duai amen ngenyarwai ke namba jingruai ke basispa arpo na ke batamai sispa akan nyau na ke barem tupha mami yo umensim badawa jisuhi Topa mamia simbada wajisuhi kajing tre jong u kum kadeng apa ya ushangi Angel kirai tu Roy kira kipen her la jing sawa Utrai jisu ha jing kang Uyeng uong ngala janwan Kat kum kakular kabako shaba unte naneng ya simba kut kabor ublay hangi baseng Angel kirai tu Roy kira kipen her la jing sawa Utrai jisu ha jing kang Uyeng uong ngala janwan Kat kum kamonjong me unwan penken do yakibril yakinong yobo neng bantan basha taken yokil Angel kirai tu Roy kira kipen her la jing sawa Utrai jisu ha jing kang Uyeng uong ngala janwan Kumba mekular triba kraw shaba unhiyar kloy uno
long pentungan syari klau hangi kadai bun poi angel kirai tu roi kira ki penher la jing sawa try Jesu ha jing kang yang ong ngala janwan Kajing pulia na kaktian ka jong ublay, kalong kabangila, ban siyam na ki artali ki benta. Kabaning kong kasam, kabasispa alay pusan, kadukot kabasan, hadu kabahan riyo. Ka gospel ka jong Yohanes kalong kabakhat saw, kadukot kabakhat san, hadu kabakhat nyo. Tungin siya askor kaktian ka jong ublay, kabadon ban ong kumni. Nabangatip ba utray ulang ubakraw. Bat ba utray jongi uhakli kiblay baro. Utray ulale ya ke baro ka ba ulamon. Habeneng bat haga kendo. Haki duriyaw bat haki jingjeliyo baro. Ladapi iet yang tu sumar ki hukum jonga. Ngaru nganduai ya ukpa tu un aya pi weipat unong pentengen. Ba un yo yai sa lembat pi halaka arta. Yau mensiem ka jing shishaken. Yau baka perthai kamla ban pediang na bakam yo i yo. Lemne kam itu yo. Pi henrei pi itu yo. Namar uyai sa bat pi. Un long ru hapi. Ubleun kerku. Ya ka jing pule bat ya ka jing syashkor ka ketien ka bakhu ka jong o. Ngin pendam ka jing duai. Ko kpa jongi ubahab neng. Sa sisien pat. Hagani ka sngi ka bakraw ka bakentang. Bat hagani ka khalip mat ka bamanta. Ngiwan ban aingo yama. Namargani ka lat ka ba me peli yangi. Bangin syong ban syakri. Ya ka kerteng ka bakhut ba ka badon bor ka jama. Ablay ba iet. Ngi mane yama na mamelong utray bat unong tau jongi. Ngi syakri yama na mamelong usiem jongi siem. Ngi dam yama na mamelong ublay. Ubala penlong yagi eki baro. Bat habangi mane yama. Kaktian jome ka yathu ru yangi. Ba melong ublay uba hok uba khuj ba uba janai. Uba ka jing kentang ka jong me ka long ka nong rim. Hagata ka jing long blay ka jong me. Kum ki breu ngi yo iru ya la dia ko kan rat bagi long ki batalan. Ngi long ki ba pop ki bayai pen sngo si ya ka mon ka jong me. Ki bayai pen sngo si ya ka kerteng ka jong me. Hagi jing mut jing berkhat hagi ktien. Bad hagi kam. Ringi aingo ya me ablay. Ba me peli pat angi kalat bagi la banwan hajan jome ko mangilong. Kham tam me ai hangi yo Jesus Christ. Uban keo aga deng phna ban penmi ela ka jong kasnam. Bagasnam ka jong ukan long ka lenti bagi la banwan hajan jome ko mangilong. Kan rat ngis ngongo ya me. Bat tu hikai bat ya rap ru yangi bagi nang ban yo iki jing kerku. Ki bakan saitam ki ba methe. Haka jing im ka bakan jaman sim ka jongi. Kan rat hakum kan ikapor. Ngi aingo ru ya me. Nama ki jingker ku ki ba bahatam ki ba malale akan di ka jing im ke ba syabar. Bat ka jing im ke ba kenjado. Terai ngi long kum di ki bi long de ka jing long ke ba bah. De ka jing long ke ba sbun. De ka jing long ka ba don jingkit khli ka jome ublay. Nama kata ya rap yang ngi ko konrat. Ba mangiru abangi wan ban mani ya me. Ngin sngo thu bangi syong. Hakmat jong me ublay ba im ba ublay ba shisha. Terangi don ya gani kapor. Kabangin pendap ya gani kajing syakri ka bakraw. Kajing syakri ka baki balang. Hasitelop jong kari khasi jantia ba iye jongi. Kirakhi gani kasngi kum kari Bible Sunday. Kasngi kabani ay penkan mau yangi kajing the no bok ka jong me yo mensi makhud. Uban ya lam yangi siya kajing shisha. Uban ya lam yangi siya kajing kermen. Uban penyo pat hangi. Ya kata kajing syam mensim ka batmai. Bangin la ban iit ya mereka do not baro. Yarap namar kata kum kabalang habang iyeng ban pla ban sami ka ktien ka ba im jome ka khubor ri Bible hagan ni kesngi. Ay bagan long ka bor ko tra yangi kan long ka bor ki rempe yeng Kristan kan long ka bor ko tra ki para shnong ki para thao
Kalong ka bor ki parlok ki para jor baro. Kerku nama kata ki balang baro ko trai. Ki ba yang ban sakhi. Ngida duai ba dau mensim ba ko jama. Ai ba ki ai baro ki bangin yo ban pendap. Kin long ki ba memeyat haswa jongi. Trai bi it namar kata tu pen kentang yangi. Pen kentang ye ka ktien jama ka bangila yo ban puli ko trai. Ai ba kan long hangi ka bor bangin la ban im ban sandaka. Kam tam ban yo i ka jing shisha. Ba melong ublei ubadawai ka mensim. Ka ba bej bat ka ba le red hakmat jama. Namar kata ko trai tu nang yalam yangi. La pedeng ki por ki ba bat ki ba shitam. Ai bangin mat ko trai ba ya ka jing pen kop bor ba ka jing pen shat bor ka ba do mensim jama. Ai bangin mat ko trai ba ya kata ka jing shem mensim ka jing dei ka jing ibat ma. Ai bangin mat ya ka revival. Kaban thau thamai kaban pen kan ria no. Ya gini ki jing shep tieng ya ki jing do jing kerman ba ki jing arta tien ki ba bon jat. Kaban pen kan ria no ko trai ki bo jo satan ba ka pop. Kaban pen kan ria no ko trai ki jing ba ki jing le ki be ngiet tung khu aga jing yat lenti. Kiban pen kan ria no ki jing pang ki ba surkai. Kiban pen kan ria no ko trai ba ya kata ka bamla baro ko trai. Riban yo I ba mala ublei ba kraw. Ba ubale iki daga bor ka jamehi. Trai nama kata tu kerku yangi. Dan rengkat ki benta barok ki bangin pendap akan digajing syakri. Bat ya lam mingi da umensim baku jama. Bagan digajing syakri ka bangin pendap ko trai. Kan long ka ban penyo hangi ka bor. Kan long ka ban penyo hangi ka jing dei ka batamai. Haga jing im ka jongi. Bat me ublei ba im. Syim nama kata ka ni ka por ka bakodor. Syim nama kata ka ni ka jing syakri ka basa. Naba ka katang ju Jesu ngadwai. Amen. Ngila poi syagawai pat ka benta. Jong ka jing syakri ka jong yaw blay. Bal kata ka long bangin yo sngaw no. Ya ka ktien ka jong blay. Bat syua bangin yo sngaw ka ktien ka jong blay. Tungin niya syim benta haga sur jong ka jing duwai. Daga bangin ruwai lang ka namba jing ruwai. Kaba shispa arpu nyaw na ka batamay. Shispa arpu san na ka barim. Ko mensim ka jing pentamay. Ahyar dagabor bakraw. Kumensim kajing pentemai ahyar da kabor bakraw penduru kabun usaitan kajing sniw nangitulaw yakal erbneng a try to pa yakinong pop ban pen im I ngin snow kak tin ka jong me isnaken ran I ngin im ring kat bat ki shakri jong me palumen simban ya trei topen kendo ya kinong pom pen paula kajeng ai ya kimensim jong imenta topen shai a try babha I ngin mat ka jing I jong me lam yangi shaka ding na. Kakubor ba ublay udan ban keren yang ihakum gani gesgi. Kalau ka bangila ban syam naga gospel ka jong Lukas. Kalau nang ka bakhat lai ka dekot ka ban riu hadu ka bakhandai. Ka bakren syapang udieng dembur bam seiso. Tungin siya askor ayu ka ketien ka jong ublay. Kaya thu yang ihagani kapor. Ula keren yang gani ka parsi.
Wei ubriu uladon uding dembor ya ubula thonga ka beriso jong u. Bat ulawan wat so hau. Ti shem ai. Ti ula ong ya unong sumar beriso. Hakmi kini laisnem. Ngawan wat so hau ni uding dembor. Tengam shem satya. To ket no ya u. Balay ba upenle no ru ya ka kendo. Udaya thu ti ula ong hau kotrai. Tu ya u sa ka snem ru. Tat anda nganti saudong ya u. Bat bangan ai sebo ru. Lada un seiso tibha. Nre lem kumta. Mensak het no ya u. Kaphang pedeng. Kabang iyo na gani kapharshi. Kalong satang kani kasnem. Lada pen ngam jiliw bat puson bahaya gani kabenta kabagani kapharshi kayethu yangi. Pen shem bakini ki kentin kilalong ki kentin ki bas ngau si tam kilalong ru ki kentin ki bas ngau su jer kilalong ki kentin ki ba penpar nyang kriat om tang ya ki tu ki por jo ki Israel handrai hadu kini ki sngi ki ba menta namar ba unong sumar uong satang kanigasnem kabamot ba satang kanigasnem uta ubanget unyo ya kalat banten ju yet ya ledi kabak kumno kajingya dei kajong u bat unong thau bat kumno ula pensan ya ledi kajing shisha bat hagata kajing nget kaba udon upol na magkata ar koren like kat lai san uong yigini kikentien ya ledi tu yet pi lapi long ni em hagajing nget ka Bible kayat hu yangi bayai kini ki kentin lakren da unong sumar briso ban panpor ban panbor na lau kenrat lani na utrai jong ka briso banong ailak satang kanigasnem ulukas kumunong bu jingtho uyathu bagani gadiga jingja kabau jisu ukren ban hikai ya gibriu hagadur jong ka parsi ki parsi ki bau jisu ukren kimut ban keren siat ni keren penmong la ni keren dat yano henry ki dei ki parsi ban hikai ban tei bat ru ban yalam ya ki briu shaki ki jing shisha ki badon jingmot hakapor ka jong jisu kani ka parsi lakan kham ya dei bha bat ka jat ban riu jiu henry la da pingam kham jeliu kani ka parsi kaya deiru na ka benda ka juk jongi namar baka don haka ya ka kubor jong ka jing shisha ka ba deipor namar ka kren ya ka ka jing seiso haka jing em ka ba kenja kristan ka kren ya ka jing seiso haka ka jing nget ka ba ngilanget ka kren ya ka jing seiso haka ka jing long kristan ka jongi namangilanget ban ngilajid ban but yau jisu tada pin kan mau yo anes kal nong kabasan gad khot kabasan kal nong kabakhat san gad khot kabasan ukran ni kini kikentin uong manga ong u jisu ngalong uding sowan mapi kitanat uta ubayai ne hanga bat manga hau uta useiso shibun kiparlok kiba iet ki jonga la pin pet ya ga parsi don arngut kibreu kiba don hangni ubaneng kong ude utrai jong kata kabriso utrai ubalada penlut shibun ya ga spa kapo ya ga jing don jing em ban thiet ya ga briso bat bantung ya uding dembur nang ta ubaar pat ude unong sumar jongka ubalada bu kerpang ubla siu dagador unhaban treisitom unhaban da sumar bha ban penhe pensan yauni uding kumtangi yo ilang bagani ka parsi bau nong sumar unhap thelut ya ga jingit unhap thelut ya ga bor unhap thelut ya ga por bau unhaban don hasenda man lagi por henrekat kani ga jing sumar kabapla kalong balais nem ula sumar yauni uding dembur henre uni uding dembur om sempen mi so kumta utrai juga briso abawan pech juga briso nama ude utrai ubala penlut shibun kaspa kapho bantung ya uding so
nga perkhat haladi ula lek syau tau nong sumar le si ula halai tau nong sumar ula mai tau nong sumar ula kren ni kentin ki bakam yo nong sumar wong ko nong sumar balai medang pensa ya si hadu menta balai uni uding upen leno ya ga kendau ket no ya namar ba simpen miso ki parlok ki ba ki jonga ban khet ya uding dembur hadien baladep ban sumar kade ke jingle ka bahap banda perkhat sani namar ba uding dembur la umi shibun hanrai ban rep kerpang ya ude uding ubadon ya gador haga ktien ka jong ublei uding dembur ulong uwei pat uding ubaki nong tho habaki batai kiwan ra ya kata ka jingshai ba ulong uding ubadon ya kadak udon ya ka syap ba udon ru ya ki jing batai ki babunjat ulong uding ubadon ya kador ong uhabakuk lai khat nyo balada uding dembur umpu sentiu kan mau bagan nem sniu kan ja ulong uding ubadon ya kador namar datang ki bar rius pa ki bala ban rep yu namar hap trei sitom bun snem haban sumar yu ban nei kata kata ba kita proverb arpunyo kat pra ka ong bauta uba sumar yu ding dembur un abam na kiso jong nama ulong uding omtang ba ulong uding uban batai ya ga jinglong jong ka swing beneng ya ga por ba ya ga jing im jong ki bril hen reu de uding ru ubalong ka jing kerku ya ki tu ki ba rap ya namar shipau teli ki benai yai pen mi so lenter ba ulong uding ubah habas sumar bah dei ma ubaya rap daladi ya ladi kisla ki berem ki hab no bat kisla ki batmai gimi bat lada pin pet ya ga ni ga parsi barok we ngakwa ban ring ya ga jingmut jong pi para baget ya ki kat tu kat ni ki daw balei u jisu ukren ya ga ni ga parsi kaban ningkong ukren ya ga ni ga parsi ban ring dur ya ga jat ban riu jiu kom ga jat ban riu ka ba kodor kabam da ya per na uding dembur kadon ya gajaka kababiang na malas sumar la penhe pensan bat la karku ya ka da ublei haga kita penengkong kisim kalong ka basaw ka khot ka baar pusan mika kalong ka basaw ka khot ka basaw sekaria kalong ka balai ka khot ka basipo kaong bauta uba shongri tngen na uding dembur on yo ya ga jingsuk bat ka jingroi kan long hangta ngiken mau bu Adam bat ka im hadin bagila lepop aga keper eden ong ginong tho bagila shim de kislading na uding dembur bat kila da yela di banya ban lat na ka le ran bat ja buram hadin bagila pedri na ublei u jisu bu kren ni ka parsi u ringdor ya ga jaj ben riu ka balada sumar kerpang da ublei para belok ki ba ki jonga bagi para baget baro don shibun ki hima haga testament ka berem ki ba pet bishni ya ki jingkerku ki ba ublei uthe ya ga jaj ben ri Israel nakwa ban ai pi kanuksa ka ningkong iwei sim arpo iwei kaya thu ingi chapang to ben hadat usim persha ubalum lai pu armut kisim ban yang ya le persha ki Israel namar ba umla sha ban pek ki jingkerku ki bano siliang ha Israel kalau ga jaj ben riu ka ba ublei ula kerku gerbang nang takabaar kabau jisu abu kren upen iya kadaw ban pen i bakom gajat ban riu kas ngau sarong bakalong gajat ban riu kabala jit kerpang daw blay kas ngau sarong bakalong gajat ban riu kabakham hasuaya baro ban tip syapang ublay uba embat uba shisha badadu kapor kajang jisu kris kaniam jiu kayang rasong bah ki jiu kem khuslai kem salia lada kin yap namar kan yam bat ka jat ben riu na ba bagi ngau thu bet ba ublei udon bat ki u Dr. Julius Soyenka we ni kinong tho
Uang bakakum ka judgment riu, ublay ulang ukan rat jongka, usumar kerpang, bat kiyo kakabu, bat kalat kababiang tang, namalakan kiyo kerpang, ya kida ublay. Nrei kim tip pat ba ublay kumutray jongka, unsakhet no yaka, lada uso ubakapan mi, long ubabang, bat pensngau bah, ya ublay. On sakhet no yaka lada kinang tang ban mani yaki hukum jongkan yam henry kem don pat yaka jinglong ka ba shisha ka ba bek ka ba hok bat ka ba renti kat kani ka burom ka ba kiyo kat kani ka nam ka ba kiyo kat kani ka jinglong ka ba kiyo utray ubadon yaka bor on le kat bamon namar ka jaka jong u ka kaper jong u kiding kisik bar ki jingdon jing em baro kidei ki jong u on le kat bamon bad onom don bala ban khang yaka ta kawai pat kadau ka bu jisu pen i galong baga jing sedang jong ka jing jenjar kabalaja ha Israel kami om namar ka jing le jubor jong upilat ne ka jing bakala jong kihi bakimat iki jing jenjar lada pen pet agini gini khot ke bakham shakmat henry ka dau baro ka dei namar ka pop jong kihi Michael Wilcock si sien uong bakam judon ka jing mi tedem klem ka ding kum taru kanom don ka jing jenjar klem ka pop ka Bible ka ong ka pop jong pi kan lap ya pi ki jing tenju ki bau blay uwan ra ki jing tenju om baro ki ban lam shaga jing prang ka jing ej henry don ki ban lam shaga jing kala ka bamot haton khet no ya ga jaj ban riu ka lo pen kerpang haton khet no ya uding dambor ubam saiso haton khet no ya kita ki blajin banbud ya ublay haton khet no ya gani ka pateng ban riu ka bamenta ketin ka jong ublay ka ong hoon bat ngadon kat tu kani kinuksa ban yathu hapi ka benta ka baningkong ka bangin syam na ka kitab baningkong kisim kalnong ka ba pu hadu ka ba lai pusan ka ba yathu syapang usim ahap ula long teng usim ubakongo ya ublay henry namar bagajing ya kle bagajing panyesok ya ladi bat ki way pat ki jat blay ula klet ya ublay uba em bat uba shisha uyai pendam bat uyai lek kai bat ki prophet ki jong ublay kumu Elijah u Obadiah bat Mikaya kapor kapoi pakumu usim umat ya kajing syakhet no namar ba seso ka Bible ka yathu yang i ka ay kita ka jing syakhet ka jong u ka Bible ka yathu yang i bau ahab ulayeng banyale persya iki Syria bara kata ka jing yale ladon balakan tu ya wahab ban ongko ahab naile yale thma namar men sayap te ha ka thma u ahab wong kumno mlele ngan riam pher yaladi ngan riam kumuriu pat ba ban ngan tur syaga jingele ei ban itu yanga ka Bible ka yathu yang ibu ya kendu ya ka jingkut ka basir kai namaladon uwe usipai Syria ubasiat kulmar ya uknam baru tau khnam ulangam lagi benta jonga syadam bad usim ahab ulayap baju kanuksa ka baar ka bau blay on ket no lala ubriu seiso san hagata ka jinglong bansim kada u prophet Hananaya naga kitab u Jeremiah kal nong ka arpu pra kada khot ka bakhan riu une u prophet u de u blay trailang bad u Jeremiah Hanre ulong u prophet ubakham sngau tenat banyo pediang ya kajing sngau tenat na Gibril barulong u prophet ubaju supen sngau tenat tang ya Gibril ukelet ya kanong rem ukelet ya ka renyeng ka baudon abau prophet Jeremiah ulayathu lupaya ka judgment riu buru ongko ka judgment riu phasasha ring merau nyau pos nem shababilan namar ka pop jong pha Hananaya pat uong hooi phasasha ring merau henrem dei nyau pos nem phasasha ring merau tang ars nem เ ring มราว tang ars nem พันชาริงมราว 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 tang ars nem พันชาริงมร
ka khubor ka ba ublay u ayo prophet Hananiah kalong ngan pha no yame na ka kendo hagani ka snem man yam but u prophet Hananiah hi ulayap hagata ka snem ha ubnay ubanyo kanu kusa ka balay hatun ket no wadi kita kibanget kibakam yale di bagilong ki Kristan ka kitab ki kam ki apostol kal no ka basan ka khot ka baningkong hadu ka bakhatway ka yathu ye ki reuniam ki bayap namar ka jing bam saiso ka jing em jong Ananias bat ka Safira ki para banget ki parlok ki ba i ki jong baro haba pet ya kani ka parsi ka khot ru yangi bangyen puson basatang kani ka snem ngen yo i yaladi parlok kiba iit baro. Pitip baga jingkut kala banwan yanu. Pitip baga jingkut kanja yanu re yanu. Namar baga jing im jong pi. Kasyong hagakti ka jong ublay. Ngimla ban kam teraya ka. Namar baga diga jing im kabla syuai keliang. Da ublay. Lagalong kaban lengkot, lagalong kabam tikna. Kalong ru ka jing im kaban syak pen lengkot jubor. Na magasyong hautray juga briso ubalong ublay ubapet ba ubapaniya yaka dai nagatagadaw ba David agasam ka balay po kanday ka khot ka basaw uong ko try to pen syampang yanga kamod hikay yanga bahabang angit yame kay ka bantah ka bangadeban pandep tu hikay ru ya kabakot jong kisngi ki jonga ki para banget pa i balay ublay kwa bagin yo asgaw gani ka kubor nga perkhat haladi ka daw ba ublay kwa bagin yo asgaw kalong ba ublay kwa ru yangi bagin yo i ki lay tilikiya jong ka jing trekam ka jong ublay kaya ka baningkong kaya jong ukpa haba kran ya kaya ka jong ukpa ngin yo i ya ka jing it ngin yo i ya ka jing ket kle ngin yo i ya ka jing long ba kaloy ban isnay ban map ka jong ublay Jeremiah lai puway kendai kaong ken wan syangadi ki umat badaga jing kerpat ngan yalam yaki Isayan riu pulai kan riu klem artatien melong ukpa jongi But Hosea kat way haba ublay ukren ban pen iya ka jingket kli uang man ba u Israel udang kena hangta ngala it ya u ban ngala khot ya u kum ukon na Egypt But Isaya saw pusaw arpusaw don manu bat nga ang ublay Kabaar ka bangin yo iya kaya ka jang ukon. Ban yo iya kaya ka badap da ka jing isnay. Kaya ka badap da ka jing sosnay. Bat kaya bangin yo iya ukon. Kumunong panksan ya unong pop. Ulawan knang ban siya sitom. Ban IT yala ka jong ka jingim. Yones lai kat nriyo ka ang nabaw blay ula it. Kata ya ka pertay. Kat bulay tino yala ukon. Balakha marway. U Jesu aga mission ka jong u habuwan siya ka partay upan iya ka jing trekam ka jong oblay bauta ubayo iyaw kon uyo iyaw ka pa banyo iro baka mission jong u kalong baudan ya ka por wat halor ka jing yap iway Timothy arsan kabas ngaw iya siya pangga mission ka jong u Jesu kalong baulong unong penyesuk hapadang ublay bat ka jing long pop kajong ubriyo. Kaya kabalay, kabaublay kwa bangin yo i kaya kajong umensim akut. Ong kaktian kajong ublay, kaya kabadyang hun jong utray, bat kaya jong kajing ayay. Kaya ka mission jong umensim akut. Yones katsaw kan riyo, ulong unong pentingin. Kam ki apostol iway pra, ulong unong aibor, Ephesus saulay po, ulong kasyap, Yohanes kanriw katlay, ulong umensim kajing sisya, uban yalam siya kajing sisya. But halor kinikiya, ublay ukwa bangin yo ya unong sumar briso. Halor kinikiya, ublay lang baga nagaparsi, ukwa baga jad benriyo, kan yo batip, baudon unong sumar. Ubayasat,
lambat ki kentien ki badan jingkit kli. Kenrat ailat satang kanigisnem. Ailat bangan dati saudong. Ailat bangan ayom. Ailat bangan aisbo. Namalada seiso ti ngan le katba pi hukum. Uway ni ginong to uwang hapapet. Yaga niga parsi jang uding dembor. Seiso. Kadiga parsi. Kabakran yaga jing maham. Bat kabakot siya ka jing kala kabamot. Para manget ba iye junga halor kini ki jing shisha. Kari Bible kadiga jing tray kabapla ka jang oblay. Ban pen ban tau tamay ya Gibril. Kari Bible kadiga jing Yeshem kabapla ba oblay. Kadeiru kajing Yeshem ba oblay uhyar ban pen kanyo ya kapartay. Namar kata para bangit ni don kam ya kari Bible sa sisian pat. Kenang bangin yo i ya ka bor ublay ba don bor baro. Bahap den ki por ki ba bat ki ba shitam kat ni. Ngin yo mat ya ka jing tre ka ba phala jong kari Bible. Unong sumar beriso uang satang kanigasnem. Satang kanigasnem bangin snow to ya ka jing atay ka ba kenjaman sim ka jong i. Satang kanigasnem bangin tip langi don ni ya kata ka jing kabaya daydor bat ka gospel ka jong Chris. Para manget kari Bible kanja shisha lada ka baningkong ka don ka jing terang ban kala ka bamon. Iway Samuel nyaw aradu saw ka kren ni gini kikantin kong lada pi don kam lada pi mat lada pi kwa don kam ban mat ya kari Bible paino nagapop siya ublay nagajing kalaba mod kabasisha. Way unong to sisian uong kajing kalaba mod klem da no nagajing kot jing mod kabaskem ban om pai din shu kan long kombate daw dagar iya kata kajing kabarem ban no ya ka handre ban pai siya kajing kabatmay. Kajing terang ban kalaba mod shisha. Kade kajing terang ban IT yaladi. Ban bread yaladi. Ban eno ya kabarem baro. Andre ban ailat bau blay. Un aisbo. Dakasbo kabatamay. Unti saudong bangyan san hagata kajing Badagata kari Bible kabashisha. Kanyo jaka. Kari Bible kabashisha kawanru da kajing IT lot yaladi. Kajing IT lot kade kajing penkre iki donut ban yo snow ba mensim bakut ukren bad ukta ru yangi. Ural Waldo Emerson hagakot jong usisien wong ban IT lot yaladi kamot. Ban no ya kiblay tao kibadon hangi handre ban IT tamay yaladi. Kari Bible kabashisha kawan lada ubriu usngaw tu yaladi ba ulong unong pop handre un IT tamay yaladi. Kabalay kari Bible kawan lada kajing mut bat kajing kut jing mut kalong kabaskem. Para manget ublay ukot yangi baniyat haga jinget bat ban kamru yaga jingjob haga kerteng jongu. Para manget ladapi kwa ban yu iba ublay un pen kalador yaki yeng jongpi yaga snong jongpi yaga ri baga jaj ben reo pediang yaga ri Bible daga jingkot jingmot kabaskam. Para bangit kiparlok kiba iye chunga paro. Lada pikwa begini kijing bangiya kendu menta kinja kindu kendam bat ban yoi bau blay jogi ukam kraw ban ya ki ai baro dem khosiu ban wat ega borna u. Lada pikwa ban pen i ba pilong kiba seiso shisha haga jing long jing kristan. Penret yaladi bat ong atrai pa revival. I can sedang syuanana.
para manget la pikwa ban yo lan na ki jing shep ting jong ki jing pang ki ba harukom shong ban duai banong atrai ngapen red ya la dia khmat jong ma para manget la pikwa ban yo I bau ble un pen kenyu ya ga perthei namaru long ubakra wa yau mentahi para manget menta kaya ka badiang hun menta kaya ka jing ong ar koren riwa para manget lada pikwa ban yo I ki kamba ublei bakenja kani ka de kapor dei na kata kadau bu luka sau khat khandai wong pen bena ya ka snem ka badiang hun ka jong utrai ka revival para manget ka ja ka revival ka yo jaka ka revival ka pani ya ka jing trei ka banon bor ka jo men sim jo blai lada ki banget ki ngau thu ban pen red ya ladi hau para banget unong sumar briso wong satang kanigasnem satang kanigasnem bangin ngau thu daga ba jeliu ya ka jing dei ka jung shimet padoble satang kanigasnem bangin ngau thu kadno ngila seiso satang kanigasnem bangin ngau thu langi don ne ya ka revival hakaching im jongi satang kanigasnem bangin ngau thu ngidon kam ne bau men sim ublei on ti saudong on ai on ai sbo yangi satang kanigasnem bangin yo I ya ka ji dei ka basimet ka jogi badu blei namar kata on ya rap yangi para ba pisong ha ki yeng jong phi tungin nya duai lang bat nga lang bagadi kapur ngin duai da ka bangi penrit ya ladi ngin duai da ka bangi ngi penhapo ya ladi ngin duai da ka bangi ai tilot ya ladi ngin duai da ka bangi trang shisha ya ka bor ba dia ka jing trei ba phala jong man sim ba khu ju blai pitrang ba phin yo I ki kamba ki jong blai pitrang ban yo I ba u blai jong phi ulong ba kham krau ban ya ki jing pang ki ba sher khai pitrang ba u blai un le kamba e ka rui ke jongi ya ka perthei baro ka wei shong ban pen red ha ka di ka por ha ki jing duai u blai jong ka jing suk un ya lam ya phi u blai jong ka jing suk un pen tingen ya phi tungin ya duai lang ha ka di ka por duai da ka ba ai tilut ya ladi duai da ka ba ong try nga don kam ya ka revival try nga don kam yu men sim ba ko duai da ka ba ai tilut ya ladi ngi ya duai ko pa jongi u ba hab neng ni ai ngo ya me ba melong ublei u bangi la ban shania ni ai ngo ba melong ublei u ba hok u ba shisha melong ublei u ba khut melong ublei u ba ka jing kentang jong me kalong ganong rem ko try jong ka ta ka jing long blei jong me ni ai ngo bangi yo ban mani kum ya me ublei ni ai ngo bangi yo ban penlot ya ka por ban shakri ya me ublei u ba em ba du ba shisha ni ai ngo ru ba bangi la ban yo sngo ya ka ktien ka ba em bat ka ba don jingmot ka jama raya rap ingin namar kata ka ni ka por habang yo sngo lang mag ktien jong me ka ba ong satang ka ni ka snem ngin kam yo I ya la di ngin yet ya ka ba jallew tam ngin yet ya ka dono jong I ko try langi say so ni em haga jing day ka jong I shimat bat me try be yo ki jing ja ki ba ja saudong yo ki jing ja ki bangi mat aga jing em ka day na mar bangim say so go try ya rap yang ilang bagale kesngi ba bangi dem banwa diga khamat jome ngin dem daga ba penrit ya ladi melong ublei ubala ban le ki jing phla melong ublei ubala ban le ki kamba melong ublei ubala ban le ki ba ka bor breu kamla kot go try Nama kata rap engi bah bangi wan hajan jome ngin wan daga ba penrit ya ladi ngin wan ko try daga bangi bread ya ga dono jong ya khamat jome ngin wan ko try daga bangi IT khama ya ladi khamat jome pada bangi le kum ta ko try ngin yo diang
ya kari Bible ka basisha try ya rap ngi namar kata bakal mengidang ya dem banduai ni ka por ko try ngin ong a try pa Bible akan sedang suana ka ko try Baba ka yo ban ma de kari Bible ngandon ye ka jinge sham mensim ngandon ye ka jinge day ngandon ye ka jinge selok ka bajan ban me oblay ban ngalla ruban im na ka jing shisha juga ketien jome try bagai bedang dua kat bagi dang dua ye kari ka por la da don ko try ki parlok ki parjor ki bas ngau thu ye la di da mar ka jing ban khia jo ka pop ka jing ban khia jo shaitan bar ki bor jo ka jing dom ha kari ka por ko try nga duai ya ka jing pen khia ka jo me ko try ya ka jing pelat jo me ko try ai bakin yo lat ban kam kanti ya ka jing isne ka jo me ba dia ka jing ker khu ka jo me try la da don ki bapang ki basitom ma kari ka por ko try ngada duai bala da long kamon jome men pasiau yaki men kale ga jimot perkhat baga do no jongki bakin pendem yele di hame kin wat ga khamat jome kin wat ko try ga bor ba de ga jing rap ga jome la da don ki basati shakum ha ki jing e ba ki jing le ki bam don manu manu batem try ha ga ne ga por ha ga ne ga jan mit ko try nga ra ki khamat jome nga ra ko try be ban ya salam yaki ablay daga jinget ba melo oblay Yo, pen kia ega do nut ka jong kia blay, pen kia ega jing mot jing perkat, bat pen kia ko try, banginang la ban I ya me ko try, bat ban pertu bot ko maga ketien jong me, kadawa baga khot yangi, siam nama kata yani ka buram seladi, nama kata uji sunga dwai, amen. Tingila poi syaga benta bangin penwai no ega nika jiseng ka jongi, bat sasi sien pat ngi aingo yo blay. Amang isngaw ya kajing don rengkat kajing ulang bakan ni kajing syakri. Bat kumunong ya lam juga kajing seng na syemru ya kani kabu. Ban ai ku blay ya baro ki blay syem benta. Leng bakan ni kajing syakri. Tu blay juga kajing suk unlong rengkat bat pi. Unang ya iker khuru ya pi. Haki benta baro juga kajing em. Ublay unker khu ya pi ki parlok ki bapet ya kani ka channel. Unker khu ya kirempe yeng jong pi. Unker khuru ya yeng kristan baro. Tonginang san Tunginang pensan ru ya ladi banlong ki kristan ki baseiso ki baseyo uso jo mensim bakhu ken ublay jo ka jingsuk un kerkhu ye pi un pendap ye pi daki jengker khu ki baken saitam ki jong ngin penwai ke ni ka jiseng da ka bagi nyarwai lang ka namba jing ruai ka basan spa kendai puwei ka ba ong tu wan mensim bakhu hanga rong hapo kado no Jonga. Do wan men simba kut hanga rung hapo kado nu jonga to pen kut parki pop jonga shong sa hapo jonga Amen simba ku jengkular tu yasul lahapo jonga tu pen shan boryanga baswai ngan yan ban me Kukupa jungi ubahab neng. Sa sisian pat ngi aingo ya ma. Bangila yo ban pendap ya kan kajing syakri leng baga ni kesgi. Namar kata ya rap yangi bagi ki baro ki bangila yo ban le. Kinlong ki bala piang hon ka khet kajing isne ke joma. Kerku ya baro ki basngap ya kan ka YouTube channel. Ngi duai ba umensim ba khu joma. Unlong ka bor ya kajing im jong ki ken. Banginang la banyay pertubon. Banlong ki kristan ki baseiso. Banlong kita ki jing tao ki baseiso. Daga jing long jing im ka bale. Katkum ka jing kuwa ka jome. Pelat no inginang ni di ki jing kerku ki bakan saitam ki jome. Daga ba ay baka jing ay ka badap biang ka jong Jisu Kristo bautray. Ka jing yet ka ba mayan ka ba pala ka jong ublay kupa na bam jingkot. Ka jing yeselok ka jing pensyat buhor ka jong mensim ako. Tukan long rengkat lembat ni baro. Hoot begitu kita syakri tu ya meh. Badan hang ni bakal lang satlak ke pertai. Entah bat siki bam juga dua ala karta.
Amen.